balai piknyum bat ongro ba phimdon kamdon jam kum ki khun samla yeng halaki jong ki kijat bat kadon kawai kalat da kaba phillet cha NEIPS Shillong kabadon hajan Shillong Law College hikai bat pentebet jalade hakam shna mobile klem kanu ka jingsiu Nakapor ke jela Meghalaya ke jungi kaptam lele sini sepo ka thain ke jungi khasi bejente hills ngi nakapor ka sarkar Meghalaya ka shim megene ka senjam ban le ekene ka ban ai gene ka load shedding dene ka jing lip light ha gene ka benta jong ka jela ke jungi ka belengo pat ka long menta ka ba ngala ban ong ka long unannounced nomor bangi klimi i po ki kot khubor le ne ha po ki lat social media le hangno bagi penmi kata ka khubor na ka liang jong sarkar bakin ya pen lip ya gene ka light le ne bikin ai kata ka load shedding ti ha ka ba dei ba gane menchem snem ngala file gene ka case ka ba ngala ai support ka Meghalaya Human Rights Commission halor ka jing wat ka chongai ya ka daw ba balik ka sarkar Meghalaya ka penlip ya ka ding ya ka boarding na ka por bat kani ka kta ya ki paiba jong ka thain ki jongi kham tam lele ki to ki ba pendon kam bahai ka laj na do ki khna school nang ta ki khna college na ta ki nong trei ki batrei ki kam lo jong bat kum ta ter ngi i ba ka kta sisha hadu kata te ki ka bang kwa ban ong hadu menta ka long ba wat hadin ba ki ngila de ban valid ko ki support ka human rights sang te nomor ka long violation ya kene ga hok long briu man briu le ne ka pen ken ya kita ka hok long briu man briu ha ka ba upai ba ude ban yo ya ka hok ka ba ude ban yo ti ha kini kita yo bat kini ki benai beladep ngi ba ka sarkar Meghalaya ka ong hau benai me ladang ambakla hu benai jemang u menteri badi pek bat khmi ya ka kam boarding apo ke jela Meghalaya lo ong ba nalor namar ba ka jing duna hapo ka dam mla shu ban generate ya ka boarding lene ya ka laj kumta ki ong ba kin pelip laj no kin pelip ya ka laj len kataru ka badi tang shikanta ka shisngi Henry u ong kadau ka bau ai u ong ba namar ba kala duna palat ko hapo dam hagini kisngi ki paladep ngi ba ka dang naka daw jong ka mariang ka bangi la ban ai khublei ki daw ka mariang namar ba belei ba uslap ubejuru lahap apa kejela kejungi bat ngi kate ka dam kala dap adu kata bat ka jingkiu jong ko hapo dam kala poi hadu lai hajar sispa r foot ea kalong ke ke ba sutenat banyi kata nomor ba ki pai ba ki khmi lenti nomor ba sisin ba keduna ko hapo dam ke jing ka load shedding kawan baik te lada ka kiu kata ka ka badan hapo dam kamut ka load shedding keduna kamdon hapo kejela kejungi ni ka belengok kalong ba wat menta ladap kata ko hapo dam kat niru menta ka daw kami ka sarkar ka ai ka long ba namar ba duna penmi boarding te ke ai ka bangam la ban suthu ne ka long ba mensyua ki ong ba na ka daw ba ka duna ka hapo dam ka don ko load shedding menta habala dap ko hadam ru ka don ko load shedding te ngam la men suthu alor ke ni ka benta te mene ngala ai biang kita ka supplement jonga sepo ka Human Rights Commission Meghalaya Human Rights Commission aga bahkan bishar biang gini ke kes ke banga file mencem snem batru bahkan supplement ni kini ke banga file mene kenang ba kan yo ban rai halor kini kanong rem ba ka jing flip boarding lani jing flip light lani ka load shedding ka long kalong ke ke babi ain batru ka kta ka hok long briu man briu dengan kermen ba kini ke jing file biang jongai kini ke supplement mene bahkan ai baka Meghalaya Human Rights Commission kan bishar punya batru kan ai ka rai ka badai kenang bagi pai ba ki jungi kinom yo kinomat igini ki jing na ka por nomor ka Meghalaya menta kala long very regular la ni kala long na ka por ki pai ba ki mat ya kini ka load shedding baka kta sisai ki jing im ki kham tam le menta ki por ka load shedding man ka por ka don ni ka jela Meghalaya ka jungi kumta nga kerpat ya kapor ya ki bor badai pej ya ki bor bahlor kum ka Meghalaya Human Rights Commission bahkan le bahkan tuklar kenang ba ka Meghalaya government ka le mon bahkan nom le kat bomon ya ka hok jong ki pai pa te tang kini ki bangadon ban ong halor kini ka load shedding jong ka sarkar Meghalaya ka bakta sisai ka hok long briu man briu jong pai ba